Kasih ki penar pidai ki bepok tam hang ne sela perthe. Watang ya ka hok la jong ru phimdon. Phimdon kata kan nam ku buram pidai ki bepok tam lalor ki bepok hang ne sela perthe. Direct ngan ong pidai ki bepok tam hang ne sela perthe. Ki senrang kasih ki penar ki dei ki bepok tam hang ne perthe. Ki mi thli ne yingkur ban lek song sela ki ying kelok. Bat ban penbiang pendam ya ki ki jing don kamparo. Andre katar ukim don nam bat ki hun be ban song. Bat sakaweru kajai ru kahap ai saka kemi kataru kia menjur ba ya kene nga da lele nga menjur ya kene ngam song ha yinga kenthai ngam le song ru singa kenthai namar ngan tre ngan pendap penbiang kade ban song ban sa haying jonga ta kadau nga tips kem bah kan ke video pin ben pin keno ya nga bat ngala ais ngo bhai phika komen ba pin tim si tim sang nga kat ba phimon hang ne hapo video tang ka wenga ko ban ong phi ba phi de ban kendit riu no ban sngo thu ya kene ka jing sisa ba ha ka jing sisa kini ki khun ki ba phiyo na la ka lok ki de ki jong phi om de ki jong ka lok ka jong phi namar ka kan the kam don khun ki de betang ka jong usun rang bale nga ong ba ki jai khasi ki penar ki jongi ki de ki ba po tam hang ne perthe namar ha ka perthe hi borok ka we phitip ba ya ka jai la ai be shauk pa om chaka kami henre hagi ki khasi ki penar ni ai jai chaka kami don ru ki sunrang ki ba jai tu namar kim kwa ban tip ya kene ga jing sisa ki menjur ba ya kene namar ki jai tu ya ka ban tre ban kata na kata ka daw ki hun be ban song ban sa haying ka ganthe bat kham tam don ru ki tu ki ba tre sistem ki ba penmi ka sep na ka banta ki khun ki ti ki jong ki henre kim yo kata ka nam ka buram namar ka daw balai ba ki ganthe khasi ki penar ki de ki ba khor tam ki de khasi ki ganthe penar ki de ki bamlong namar da ulok utres tam kan no ru kim ju buram kim ju nyeu ban kim ju khen hi u na kata ka daw bun ki senrang ki ba kim shom la shim khia ya kene haka no gorukom haka ba song isa na kata ka daw ki sukit khunre namar ba ki khor palat namar ba kim ju island ya lau pa ban senchar ya ki senchar be dem ki na kata ka daw bun ki ba shuya kit khunre bun ki ba ar lai ki yo khun ban ki phet no yo senrang ubajai tu te ukumen ya kene geriti namar ujai tu ban tre ban kata ban ba uhun ban yo kat ba ka ai la da ka ai potong kar uhun la da ka ai ar potong kar ko uhun henre ngai isne pat ya kitu ke bateri sistem met la bat sngi na ka banta ka ban pendak penbiang henre kim don kata ka hok ka nam ku buram haba ki khun ru ki yo lai saw ngun ki khun ru kim buram ki bat na ke ka da ki khun kim buram namar ba kimi ru kam buram ya la ukpa ta ka da ong pi ban penduk pendam no ya kene ka jaj namar nga ya la de ngas ngau thu ba ki khun kim de ki jong ka kenthe namar la da ka kenthe ka yo ki khun hoi ka de ka ba khun ka de ka ba pun ba khai ki khun ndre ki khun pat kim de ki jong ka na ka ta ka daw nga ngam ai sa kmi ndre nga ai sa nga hai namar nga ngam song hi nga kenthe namar nga thu ba nga tre da la ki jong ti ki jat na ka ta ka daw ngan le song ayu ba ta kenthe namar la da nga tre kan no ru hadin ba kala sngew la dap la biang kan be he namar kata pun ki senrang khasi ki ba sha be na kalok na ka e ka daw kene ken ka daw ka ba ki sha be na la ka jong kalok haba ki tre sitom kan no ru kim don kata ka hok ka nam ka buram namar ka kmir ko sang thu ba kene ki khun ki de ki jong ka kam khen snap hi la o jong ulok namar kata ki bun ki khasi ki senrang khasi ke ba sha be hala kalok na ka e ka daw ka de ka jong phi ke ba phim kendit benriu bat ngan ong ai phi ba kene ka jing ai je che kmi bat kene ka jing le song sala ki jing kalok kane kam de ka bas ngo biang nga hela de ngam ngai ha ka perthai hi borok ka we de tang ki khasi ki penari ki ba ai ja che kmi ban ki balik song ying lok na kata ka daw kim ju roj upar ha ka roj ka sana ki imlang ka salang ngan ong percaya phi ki senrang khasi ki penar phi de ki ba po tam hang ne sla perthai watang ya ka hok la jong ru phimdon kata ka nam ku buram phi de ki ba po tam lalor ki ba po hang ne sla perthai direct ngan ong phi de ki ba po tam hang ne sla perthai lada pis ngau tenat ikan video yang share si perlok jong pi ban itu ik jing sisa bat lada pi si inga ben kat ba pila keren new keren sang kat ba pila